por sipai tang ka jingkyrduh pisa haduh ba ki paidbah kin mih sha madan na ka bynta ban ïoh ïa ka tulop, kin hap mih sha madan na ka bynta ban ïoh ïa ka jingdonkam jong ki kaba ki dei ban ïoh namar bym don pisa shuh. Ka jingkylli ka long kumno ka kyrduh haduh kane ka revenue ha kane ka jylla jong ngi ka long kaba khamtam eh na ki minerals, coal, limestone bad kiwei pat. Hynrei ka jingkyrduh ka bym shuh shuh la shu ïa pynlut kai ïa ka pisa paidbah na ka bynta ka jingbit jong ki katto katne ngut ha kata ka kyrteng advisor, chief advisor bad chairman, co-chairman, to to to. Ka jinglut kai jong ka pla pisa jong ki paidbah ha kane ka jingsynshar kata ka long kaba phim lah shuh ban mutdur bad ka buh ïa ka jingeh ïa ki nongshong shnong ha kane ka jingkyrduh ki briew ha kane ka ri jong ngi mynta kaba phim lah shuh ban tip. Mano ba ong noh ka met ïa nga la dep bishar bniah. Ym dei tang ki lai ngut, ki saw ngut, ki san ngut, ki hynriew ngut ki briew. La bishar bniah ïa nga da ki hajar ngut ki briew hapoh jong ka constituency. Ba la bishar bniah ym tang ha kawei ka jaka, la bishar bniah ïa nga ha kiba bun bah ki jaka. Hadien ba ki la thew ki la woh ïa baroh ki briew ki leader kiba don hapoh ka kynhun ki shem ba u dei the fittest candidate for this general election. U dei u candidate ba bit eh ban ïeng na ka bynta kane ka election. Bad nga ruh personally da lade hi nga sngewthuh ba nga dang don ha kata ka rta kaba bit eh ïa nga. Ka por kaba ïeit bha ba ngan aiti ïa lade na ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ma phi lah ban ïathuh ïa ki mat ba kongsan kiba ha khmat eh ba phi kwah ban buh ha. Ki mat ba kongsan jong kane ka jaitbynriew ka long ba ha kine ki sngi ka mih ha ki kot khubor bad ha ki bynta ki bun bah ka synshar ka khadar kaba ïeit mynsngi tang ban ïa kamai pisa bad mleh. Ngi kwah ban wanrah ïa ka mat treikam kaba kongsan na ka bynta ban buh ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ka mynsiem jong ka jingkhuid ha ka dohnud, ha ka treikam, ha ka pyrkhat, ha ka pyrthei bad ki bynta baroh. Kane ka dei kaba nyngkong eh. Ngi dei ban kit ryngkat bad ka accountability, responsibility bad ba ngin pynleit jingmut ban trei ban kit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ym na ka bynta jingbit jong ki arngut ki laingut ki briew. Ba ïa kawei kumba phi u briew ba la ïeit bha ha kane ka seng pyrthei. Ïa nujor bad ka por jong phi bad kane ka por ba mynta phi aïu ïa kine ki nongïalam kiba ïalam mynta ïa ka jylla. Nga sah nud haduh kane dei namar ba nga ïohi ba kane ka synshar ka khadar ha ka ri jong ngi ka la nang hiar ar sut, lai sut, saw sut, san sut, bun sut. Bad nga kwah ban wanrah biang ïa ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang ha kane ka jylla jong ngi. Ha kawei ka por ka ri India la tip ïa kane ka jylla jong ngi kum kawei na ki jylla kaba khmat eh kaba lah ban pynjait ban manage financially ha ka jingïadei bad ka pla tyngka jong ka jylla. Nga don jingkyrmen haduh ka mynta kut kane ka sngi thep bad kumjuh haduh ka sngi niam ba ngan ïoh ïa ka jingthep. Kaei ka mat kaba khmat duh kaba phin leh lada phi jop? Ki mat kiba khmat ym lah ñiew shuh, ki mat ki bun bah ki mat namar ka la hiar dor than kane ka center ha kane ka jylla jong ngi, khamtam ha ka synshar ka khadar te ki don shibun bah ki mat kiba kongsan hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Phi i kumno ïa ka rukom treikam jong u MLA ba mynta jong ka Mawkynrew? Ngan ong kumno shaphang ka rukom treikam jong une u MLA jong ka Mawkynrew ba mynta te ka long markhumpong ïa ka rukom treikam. Ha kiba bun bah ki kam ba u trei ki long markhumpong ïa ka normal thing kaba dei ban leh. Ha ki khap ki khap ha ka jaka ba un ong wei u ong ar, ha ka jaka ba un ong san u ong shiphew. Kumta ter ter te kine ki rukom treikam ki long kiba nga sngew ban ong ba ha kane ka por hap ki paidbah ki dei ban pyrkhat bniah kumno ban jied ïa u nongmihkhmat. U nongmihkhmat u dei ban long uba don ka jingkitkhlieh, uba don ka jingtip, uba don ka jingsngewthuh shaphang ka jingdonkam ka ri bad ka jaitbynriew. Phi ïa mo kan don kano kano ka jingstad ïa phi kum kyrtong jong ka HSPDP namar kiba bun na kine ki nongïalam kynthup ruh ki MLA jong ka HSPDP ki la mih na kane ka seng. Ka don shibun bah ki jingktah, hynrei la ka ktah katno katno nga long uta u briew ba haduh kane ka sngi haduh mynta mynne nga ïeng halor ka jong u nongrim. Bad naduh ba nga dang long tang u khynnah samla ruh haba nga trei ïa ka kam paidbah don shibun kiba ïeit kiba thoiñ ki paralok kiba ïachan bad nga ki ong ba dei ban ïeh noh ïa kane ka kam. Hynrei ka nongrim jong nga ka long na ka bynta kaba ai u Kynrad ka long na ka bynta ban kit ïa ka kam jong kiba bun ki balang, ka kam jong ki paidbah. La ka long kaei katno katno ruh ngam man thait pait satia ban kit ïa ka. Bad dei lyngba jong kine ki jingeh ba nga lah ban ïeng mynta 30, 40, 50 snem na ka bynta ban kit ïa ka kam paidbah. Khlem da ong la nga ïoh tulop ne khlem ïoh tulop, nga tur ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingeh. Mynta kane ka jingeh ka nang heh ka nang ïar ha kiba bun bah ki briew ki rit ki biang ki ngam sha kata ka lynti na ka bynta ka jingbit ki jingbiang la jong, hynrei ki klet noh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kiba bun bah ki kam jong u paid ha ka jylla baroh ka la leit tang ha ki katto katne ngut ki briew. Ïa kata ngi ïohi bad ngi tip ruh ba tang kito ki briew kiba ïajan bad kato ka party bad kito ki briew kiba ïajan bad ka sorkar ki ïoh ïa ka jingtrei. Ka jingtrei kaba dei ban trei 30, 40 ngut ha kane ka sorkar ba mynta ai tang ha uwei u briew.